kita keli. Pikirkan yang Voice of the People Party POU. Nama reality kiyo kam kontrak. Kiyo kayu doyong tu. Kiyo balelo di judge second number baro. Dua number na kiyo. Dua number nang bah. Kapahu kakamai kakaji ke jongki. Namar balai bagi yo bagi don bagi ai ke jingkasyan. Ya kata ke parti ke basinsya. Rengi ay ayu pagba. The Voice of the People Party ka ay ka jingitli nam ta ka judgment reu. Ni mi shakmat ban pinsko tho bagi don kam ya ka jingitli hapring ki pagba ni ay ka jingitli hapring ka judgment reu. Kata kali ka jing ay ka koror tam ka bagi ay shiga judgment reu. Ni ay ka mensim ka shur ni kai ki pagba ba ki shur. Daya di ka Voice of the People Party ka mi partai. Bagi babun menta kiri upat ba ki beriu ki stang ban syur ban keren ya ka bagi ban keren ka babek ban ka shisha ngas ngotu ha ka bagi babun ba ki beriu ki ban ya kenduk yang ha ka jagat rekam kiang na do bami ka Voice of the People Party ba ngela syur menta ya ka dega kamram jingi ban syur ngini kai ba pin prat no ay ka tu ka jingting ni shuim ba ka jingret men sim hasnang iting orang basnang Harad ngiting yung tau sorgarat. Hadi himang ngiting yung tau sim rat sim. Kami, shooting up. Nrengi yung balay pinting. Ting, tangar pilih ege basniw. Bat ka pamde. Ngimpin slur. Yakipat ba? Bakipat ba? Kiyok mata ya kata kajing slur. Ni ay kajing start jing syampang. Naman nida terang ba mapigi pat ba? Naladi pinang ban pisar ika ege bapa. Ka ege basniw. Mday ba pinsap ban wan ito kana manore manuhayin ban hikai pi ban patay PM ikwa ban lan daladi pinang ban tau ban pisar yagi jimlang jingman pismau to yaga jimlang jogari pismau to yagi ba bun gi kam gi ba bigdo kata ka de jing thrang ga jongi ni ai wa bi ga jing start ga jing champagne ba pintip yaga kamram ga jongi taki MLA ni ki MDC Yai ru api kata ke jing start jing shepang bapintip ya ka jong ka hok kini ginong gi jingai ki ba kodor tam ki kam kodor bani ka lak ka ba yo shisen lano ha ki por election bat kani ka bangi ni ai kan shong hapi kan long gi mentoy ka ban ya lam mi ka jimut ka jipur ha jong pi bapin shim ya ka rai ka ba piang e nagamta ki khon gikti Yem kwa shu ban I baga jat berji ka shurai ki kimi ki pakin shurai tang namar bakwa ki kon biang menjur la ka menjur ntet naladi ni kwa bagi kinyo ki champagne ka jing smoto ko ki pai ba be te namar ka ta ni wan biang haga de jaka namar le sila bandon ki bong o kitu kilamit satang ka pelong meeting hagi jaka yo Oh gitu kita min ban let's tang show pat ba. Nrengi one show pat ba daga men sim joga jingket kli. Bani kai ban pen smoto ban penong yiki pat ba ki ba star ki ba champagne ki ba slur bat ki ba yentali